Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiwa ju peit ïa kane ka YouTube channel ka yong i. Mynta leh biang i ïa ka video, ki video ka ju leh hi por mynchwa, ka video translation na ïong Pnar sha ïong Phareng. Te ham dang peit haduh u kut. Te lada dang em ki paralok kiwa dang poi thymme, kiwa peit thymme ïa kane ka video ka yong i, sngewbha ham dang subscribe ïa kane ka channel. Wat tip i jubab, avi jingkylli, 10 tyngka avi jingkylli. Lada tip i jubab, 10 tyngka avi. Ar tylli, peit, vi. Ar, le, soo, san, hynriew. Da ïaw jubab nyngkong. Da ïaw kylli jingkylli nyngkong, oh. Ïa, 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 ma da jingkylli. Ka pyn tip jubab ka. Te ïa, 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 ni, kap ni, ha mic. Come on. Em a prize, em a prize man tip jubab. Ta, so mic team. Ïa khut ïa u, ïa ong i, u nongrep ïong Phareng. Nongrep. Ski kiaw ne phi. Aha, mana poi hate halain, mana poi halain ïong u de te, jubab. Jiam duh de. Nongrep ïa khut ïa u ïong Phareng. Ha? Dudi, dudi sua. Ha? Artip. Ta, lap, ta, lap, ta. Ta, lap tu men. Ne. Ta, treda, ta. Treda, tip mo, tip mo. Ami kam share. Ta ong. Agriculture. Artoh re, irudu ni. Farmer. Ha? Ong re jan toh hi. Farmer. Artoh. Da jan toh, artoh. Farmer. Ha? Farmer. Satu. Farmer. Farmer, toh, toh. 10 tyngka da ïoh ka pu. Aha. Ntu klam phi u mic marem ma klam phi? Mic. Dudi ïa te ïa nyngkong. Hem di de me. Ïa. Ap di miat ne phi tip. Mana poi phi, phi tip jubab. Ïa khut ïa u, u nong ah sniew ïong Phareng. Nong ah sniew ïa khut ïa u ïong Phareng. Kut por ah sniew de tip am nong. Spray. Ha? Spray. Spray. Ta, na nga khut. Shuwa na nga. Du lap, ïa lap de me. Aha, ïa de me. Ïa de me. Nong ah sniew. Ïong Khasi ong u nong khap sniew. Nong khap sniew. Oh, ïong Phareng ïa khut ïa u. God have mercy upon us. Haircut. Haircut. Artoh. Em, eru, daru, ïa me. Ïa me le, jiam ha. Pain ïa 10. Farmer cut. Ha? Farmer cut. Farmer cut. Artoh. Prang me. Haircut man. Haircut man, artoh. Deda. Barber shop. Toh aja. 20, me da ïoh 10, 20 tia te, de, da i biang me. Da i ka shiphrang. Da tip jubab shisien da i me. 20 bina bun bisa, so ni ïoh. Treda da ïoh 10 ta. Ntu jingkylli ngi kylli nga phi waroh ntu. Hap ksoh phi ki ntu jubab. Ïa phi tip, ba phi khynnah skur suda te. Manda leh phi sha sor, leh phi shatu, manda ong i bru. Wat dukan ar shñiuh phi te ong phi, hano dukan ar shñiuh ne. Ïong Pnar am sngewthuh phi. Aha, ar tip phi, ma shku ti ro leh phi ar tip phi. Jai di u kylli phi te ong phi hano em i barber shop among tredan tu te. Te tip nong. Ta. Dia kut nyngkong ate. Dudu ta. Indu. Ïa kut i u nongrwe ïong phareng. U nongrwe ïong phareng. Tio. Ka ildi, ildi de me. Lam hamai. Ïa kut i u nongrwe. Hello, hello. Ïa, ei cha ong de. Hello, hello. Ato. Ilap de me. Sing Jing Men. Ha? Sing Jing Men. Ïa jan to ar sngewthuh ha klam. Sing Jing Men. Sing Jing Men. Ar to. Oh, edu tip, da tip de me. Nongrwe am nong ïo. Boi pa in leh khynnah. Kem tu mai. Pa in ïoh ma spo. Tip. To prang de me. Ïa ong i u nongrwe ïong phareng. Music man. Music man, ar to. Ïa dar me. Sing song. Macam to ong tredan tu. Ar to. Sing song. Ka i ong shisien la. Singing song. Ha? Singing song. Singing song. Ar to. Me la tip ma. Hem na. Singing. Singing committee. Singing committee la ar to. Ha? Nai ma tip. Ma kwah jubab ma tip hi. Tong. Sing song man. Sing song man la ar to. Eh, nga khana ïa phi. U nongrwe am nong ïoh tip hi. Saba ïoh phi tip. Singer. Singer. Singer u nongrwe ne.